ka jingthmu ban long ki nongpeit pyrman khlem da bishar bniah ban ïoh ïa ki jingshisha, pynban arngut ki rangbah ki la ngat ha ka apot khlem rain, namar ba ki la pynsaphriang kylleng ïa ka video ha ki rynsan social media kaba ïadei bad ka jingkynnoh ba ki arngut ki khynnah kynthei kiba dang hapoh 18 snem ka rta ki la don kti ban ring mynsiem ïa ki dawai drug. Kine ki arngut ki rangbah ki dei ki nongñiah auto bad kiba sah ha Pamrioh, Nongpoh jong ka Ri Bhoi District, katba ki khynnah kynthei ki dei kiba sah ha kawei ka shnong kaba don ha Nongpoh. Namar ka jingleh bakla ka jong ki, kine ki rangbah kiba la tip kyrteng kum u Boy Rani bad u Omiwel Marbaniang ki la phah ïa ka kyrwoh pan map bad pynshai da kaba ong ba ki la ring video ïa kitei ki arngut ki khynnah kynthei katba ki dang shong hapoh auto rickshaw jong u ban leit sha la ïing. Ka kyrwoh pan map ka ong ba ka jingring video da kaba suba jur ïa kitei ki arngut ki khynnah kynthei ki tan ne ring mynsiem ïa u drug ka dei ka bym don nongrim, namar u la pynsaphriang ruh ha ka jingbakla bad leh shongshit khlem da pyrkhat bha ba la kitei kiba la shah kynnoh ki dei ne em kiba don kti ban dih drug kumba la kynnoh. Te ïathuh, ïathuh. Ïa dih ong sia. Ine ïathuh nga, nga i mynne ïa dih. Nga i por ba phi tan ïa u drugs. Nga i phi shong ha khmat ong. Phi bat. Ym dih re. Ngi ïohi ma ngi. Ba ngi ïohi ma ngi kan sa wad dih khynnah. Phi kam dih re phi. Ine i dih ong. Ine don ha khmat ngi ïohi de ba phi ïa shong wat khynnah. Nga la ïohi de. Lada ba ngam ïohi ma ngi ong. Phi tan ïa u mynne na khmut ba, phi tan ïa u na khmut. Nangne kumne phi leh. Phi da tan ïa da i ngi. Ba nga ïohi ma nga kan ta ka. Te kane ka video long la ïoh la kum bakla ring. Hato ka sngi long la ka jingshongshit jong ngi la long kumta. Ngi khlem mut hi da ban pyn viral tang ha ka jingbakla jong ngi ka la pyn viral noh. Ngi shu wan pan map ha khmat i ba ïing ha sem, ha khmat ki paidbah baroh ba da ïoh ïa tu ka video, so ba ïa delete noh ïa katu. Wan dam saphriang shuh shawei.